play pibaro kiperlok kiba kipe jakan ka channel jonga de kan ka sningan pen i phi si wei u kan bat u ban yarap na ka benta jing pang kham siar de yau ni u kan bat de kun jading dan dai u yarap na ka benta jing pang kham siar de yau ni kun bat phila ban thung ha kper ha jan madon ka jing siar khnang balang ba da ka jing sma jong uni u ding ka khlam kanom la ban wan tang na ka jing sma jong uni u ding badru ndau ni u ding la he nang ta sa pek la dai ka por ba ni u ding la so sa khet bu bhai tu so hakana kono ko por ba ka khlam siar ka wan te sa sim dau tu so jong ni u ding sa taliat shop ha dung hau nu kanja jing dung ban pani nang ta khle bat ka phnyang bat sa ai light drop nak ban tai we i siar khun la ban ai ka la ne phila ban ai ha jing bam siar ne ka ja pin khle lang ting ne pek ne wa thang ni ngan pan i phia tau cheting ini yau ni uding ni kitrai sinong jeng sini ni khot u jayor khlam te don ar jat u jayor we u jayor u balong ban bam ban setinta bat uni pat we dai u jayor khlam u nomlong ban bam nomar bu sma palat telong ba uni la ban penjem ya ka jing pang khlam siar pek bah de kidon kini ki parlok jonga ki baya wat menta ban di eu ni u jading ban ra sayung ban thung hey ơi ông không lấy yang kita sampai rồi kita sengaja jemput nak kena ke channel jonga so bahasa ya like ya share pat subscribe sha nong kunu mo kan ni